Perlok sekisin part ngai kublai biang ipi ha kekerteng ke pakyang tam ke dong tuajung Jesus Christ. Tementa perlok nakwa ban ong ipi ba kani kedai ka attachment ke jonga spang uni idawai ba ngadang su shna ba ngadang shet menta te nakerpat ipi barok khai sabha ban pek hadu benekut nang ba kisno tu ya ke kani ka dawai ke bang aptas menta sapang ke kani ka dawai ban yarap menta ki jat jingpang ma ke perlok ngadon ki ar benta kata kawai kalong bangan hikai na benta jongpi bat kini ki bangala thep habran kidai nak benta ki jingpang ki bapher ba kalong ka attachment ru na kabenta ka jonga na kabenta jongpi barok khat kat kitu ki bakwa bandi ya ki dawai khasi ki banga susnahi de kini barok khat kidai ki braj ki bangi bu ye ki dawai ki bala depsna la ke jong ki ja jingpang hangni bat ye kini ki dawai ngi bu hangni ngi pen im lakum nu kumlo kumba lai la ni sausnam kim jusma ke paralok kani kadai ka dawai ka banga ai na kamta kitu ki ba don jingbong ha ki snir lani ki bala jur palat ka kastrik ma ki bala su la thar ka kastrik ha ka met ka jongru sukhino la da phi bam ja mentam ta marsi de bam tidak than biang maria de bam tidak than biang lani don kini ki ba mars ni de bam kila lek syapo pankhana nomor kala ajur pelaka aset nang ta ki don ru kini ki ba sekiu wadap haki sedem ki bunchat ki dawai kastrik ki jonga ngabu bun jan ki dawai kastrik ke nakapenta kini ki ba dap haka sedem ru ki ba shat dap sedem lani ki ba su haki krung lani kumta terker na ayak nika dawai rengkat bat ki wai ki jai dawai om bang ai tangkane ndrei rengkat bat ki wai ki jai dawai lakum lu lai la ni sau jai ki dawai nga hapan ai te yakini nga shet da kiso tang da kiso sudah nga shet yakini ki dawai na kamta kini ki gastric ma bat kani ka dawai ka trekam ru na kamta kini ki ba mong haki kelai lani kini ki ba sabjak klia haki kelai ru kani ka yarap ha na kamta kita ru bada kini ki badon mau ru nga kani ka dawai ka trekam ha kini ka long kum ki ayurvedic medicine ki ba la sain da ki company ma kitu ki bla set hayu ndrei ngapat ngasu le dik ne nomor ngimdon ngim la ban sain mo nomor kani kadai kalong ka dawai khasi pure dawai khasi paka ye kani shukhino lada pidon kani ka kastrik lada philek cha pankhana ro kilong kapan khana ka jong phi kilong kum ki ek blang ngam tu mo bat rengkat bat phi dap ler lani phi so terha ka po phi so ha kini ki sadam ki jong ki nigi bapang kani kadai ka blajur palaka aset lani ka taka ka strike mo te yakani nga ai na kanta kata bada nga kerparu ipi barok kha jo le si na jong phi don kam yakini ki dawai ke sapun sakontak yanga hau nombar bangin sabu ha ka description ha kapor bangi kelaj ya ki video ki bapher sapang ki dawai khasi ki banga ai attachment lani kini ki dawai khasi ki banga hikai ru na kanta jong phi ki parajor kin sasnahi bat kini ki banga sna manga kimla raban sna nomar nga mix ki bun jaj hangne ondai tangkane ndrenga mix ru saki wai pat ki wai ki jai dawai ban ya kle lang bat kane khnang ba kane ka dawai kan im kan ne lakum nu lai la ni sausnan kim jusma utung ai ra te tang kumta hi ka bat ka wai ru ka jing timbana ka jonga kalong ba
hang te ha is nga ai da wai chisin sedio hang te ha po sadeo hang te ha po sadeo ha jan opar silong ki bami na sete kin wan bet nang tu na chapang kamon jong katu kasurok bat tang kendiat kin poi ha sadeo bat hang te nga ai bet chisin sedio ha kasi balang lanika Wednesday hang te nga ai bet kunta te tang kini hi ki kubor ki banga pun ia pi minta lanika attachment ga jonga spang ni dawai kastreng te kublai subon kublai pi ngin sek ndu pat ha ko pan ta video